kiba ha ïing ha sem jong Bah Kyrmen L Nonglait ryngkat ki paidbah nongshong shnong Erpakon mynta ka sngi 14 tarik u Jymmang hapdeng ka jingsngewsih kthang kaba khraw ki la pyndep noh ïa ka jingleh niam ba khatduh ïa ka met ba sah jong utei u rangbah ha ka shnong Erpakon kaba dei ka shnong kaba u shong u sah. Kum ban shu pynkynmaw, une u rangbah u la khlad noh ha ka jingshah shoh ha uwei u bar jylla uba trei bylla ha kawei ka dhaba ha ka shnong Erpakon ha ka janmiet jong ka 11 tarik u Jymmang ha ka por 8 baje eiei. Ki paidbah nongshong shnong ki la pynpaw ïa ka jingsngewsih da kaba rah da ki plakat bad ki lama ïong ban pynrem ïa ka kam sniew bad dawa na ki bor jong ka aiñ ban pynshitom ïa uba don kti ba shim ïa ka jingim jong utei u rangbah.